Sima Lyngiong mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka tamasa bam ñiangphlang kaba saw ïa kaba la pynlong ha ka shnong Umsawmat kaba jngai kumba 43 kilometer na nongbah Shillong. Ha kane ka sngi u Myntri ba dei peit ïa ka tnat pynneh pynsah ïa ki riti dustur u Bah Sanbor Shullai u la long u kongsan bad u MLA kane ka jaka u Bah Matthew Beyond Star Kurbah u la shah khot kum u symbud kongsan. Ïa ka tamasa la plie da u Lyngdoh ka Hima u Bah Humphrey Lyngdoh Ryntathiang ha ka jingïadon lang ki myntri, ki rangbah shnong jong ka Hima, ki khun ki hajar kiba la wan na baroh ki shnong kiba don ha ka Hima. Ïa ka tamasa la plie ha ryngkat ka tem ka put ka riam tynrai. Na ka liang jong u Lyngdoh ka Hima Lyngiong u Bah Humphrey u la ong ba kane ka jingpynlong ïa kane ka tamasa ka long ban pynneh pynsah ïa kaei kaba u long shuwa man shuwa. Ki la pynrat lynti ka phang kaba kongsan ka long ban ïada na ka jingshah tyllep ha ki tamasa kiba wan na shabar ka jylla ki bym dei la ka jong. Kane ka bam, ka tamasa bam ñiangphlang. Hooid, ngi sngewthuh ba ngi pyrshang ban bud ïa kaei kaba long shuwa ki la sdang ban leh. Haduh ki ïeit, ki ïeit ki ju ïa pynlong burom ïa kane ka dkhot ka bam, ngi don ruh ka bam ñiangphlang, ngi don ka bam sawphe, ngi don ka bam sira, ngi don ka bam khana. Te hynrei kane ka bam ñiangphlang baroh shi ngi nang ïa leit sharum shaneng ïa ngi shem ba ka nang mih ka por ba kine ki wat ka state government, national government, khreh ban pynduh noh ïa kine traditional culture ba kine Khasi Jingtong. Ngi la wanrah da kiwei bad ki India Festival. Te ngi sngew ngi pat kum ngi shong sha kane ka thaiñ kham shnong dong kwah ba ka ri ka kano kano ka jing ban leh ka long ban pynsah ngin bud, ngin ïai bud ïa ki long shuwa man shuwa ki sdang. Hooid, ngi sngewthuh ba ki lah ki bri ki lah ban ong ba ka bam ñiangphlang don ki long ba bam sih. Hynrei ha ki long shuwa man shuwa ki long ka jingbam kine ki jong ka rah ka lah ka ïoh jingmyntoi na bynta ka jingkoit jingkhiah. Bad kumjuh ruh ngi tip ba ngi la ïa bam katta lyngba kine ki jong ba ngi ïoh hynrei kam shym la don uno uno ba long ba bam ïa ka jong ngi long bih, don ïa bam ka jong ngi ïap. Ngi sngew long ba kum ki sam kum u Lyngdoh bad ki myntri, ki sa bad ki Lyngdoh ngi la sdang ïa kane mynta la saw snem. Ngi nang kwah ba kane ka festival kan nang ïa continue na ki snem ban wan. Bad ba khnang ba khamtam ki khun ki hajar ki ruh kham samla ki ruh kham khyllung khynnah kin i ban kin i ïa kane ka tamasa kan long ba kin ïai bud ma ki ruh kin hadien ruh kin ngi na leit phai na te ma ki ruh ki trai kin snang ïa kin teng ïa kane ka bam, ïa kane ka bam ñiangphlang. Bad kan nang ïa sah kane ka bam ñiangphlang kin nang. U MLA kane ka jaka u Bah Beyond Star haba kren kum u symbud kongsan u la kyntu ïa ki paidbah ban ym ïa thang kulmar ïa ki khlaw ki btap. Haba ïadei bad kane ka tamasa u la kular ban ïadon ryngkat bad ban ïarap ban nang kyntiew ïa ka tamasa. Nga kyrmen ba kane ka tamasa bam ñiangphlang kan nang ïai kiew na ka por sha ka por bad kumjuh ruh na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat ngan ïai pyrshang ban kyrshan ïa kaei ka jingdonkam ka jong phi ba ngin nang pynsaphriang ïa kum kane ka festival ba donkam bha ïa kaba u long mynshuwa manshuwa u ju bam ïa une u ñiangphlang. Bad kawei nga kwah ban kyrpad ïa ki nongshong shnong shane, sngewbha ban ym ïa thang kulmar ïa kine ki khlaw, ïa kine ki lum. Ma bun sien ha ki por tlang ïa lynti nangne kane ka lum ka shah thang noh. Nga kyrpad ïa ki nongshong shnong shane, sngewbha ka kti ïa phi ban ym pynjrong bad u jingpruid ban ym thang ïa kine ki lum khnang ba ki ñiangphlang kin ym duh symbai noh. Hooid, kumba ong i Bah Ham mynne Lyngdoh ba ka mariang, ka mei mariang ka don la ka buit ban pynim biang ïa ka khñiang, hynrei da thang shi thang nga tharai ki lah ban duh noh. Te itai jingkyrpad jong nga ïa phi nongshong shnong shane, sngewbha ïa pynneh ïa kane ka dustur ïa kaba u longshuwa u la leh, khnang ba ngin nang ïai kynmaw ban ïohi uta u khñiang ba dei shisha u jingbam ban tei met ïa ngi ki nongshong shnong, ïa phi ruh iwei pa iwei. Haba kren ha kane ka sngi kum u kongsan u Bah Sanbor u la ong ba ïa kaei kaba ka hima ka la kdew ha ka dorkhas kaba la ai ha u mynta ka sngi, yn sa ïakren lang bad u MLA kane ka jaka kumno ban wad ïa ki lad ki lynti ban pynneh pynsah ïa kaei kaba don ha kane ka jaka. Kane ka tamasa kam dei ban kut tang ha kane, hynrei ka dei ban nang kiew bad ki briew ban wan ïashim bynta na kylleng ka jylla. Mynta ha kaba ha kine ki snem ki ban wan, lehse ar lai bnai shuwa ngin sa shong jointly ka meeting bad ka hima bad ka local MLA. Ngin ïa pynbeit ha kaba ngi lah ban ïa pynbeit da kaba ngi ïatrei lang bad ka office ka jong ngi na ka liang jong ka government, ka office jong ka art and culture ba kan long in collaboration. Uta u maw na ka liang jong ka hima lyngba i Bah H L Ryntathiang iba long u lyngdoh jong ka hima. I donkam eh hangto ka dei ba kin clear ka fencing ïa uta u maw kyntang ba ki ong mo, kaba i pher ba ka jingmih, ba i pyni ïa nga, ka jingmih jong ka um ka long na pdeng jong u mawsiang. Ka long kaba i pla bha, te ka u la long uta u maw kyntang ki ong, te sa ka hima. Te ki kwah ban preserve ïa u da kaba kin buh ïa ka proper fencing, kata kawei khnang ba kan long kaei kaei kaba i pla, kaba i ïathuh ruh ba ka jingmih jong ka um na pdeng jong u mawsiang ka long ruh ka dawai kaba ki ju ïaleit sum kyrpang kiba pang shitom ki khlaiñ ki shai. Bad ki don kiba mih khñiang ha ka met ka phad ruh ki da leit shim khnang ka um ki sum, ka long ka dawai kaba sait ïa ki khñiang jingpang ba na ka met. Te ka long kiei kiba ngi donkam kum kine kiei ba ngi, nga kum u MLA ba mihkhmat na pdeng sor Shillong nga ïoh bun ki knowledge bad ki information, kum kine kiei nga ong ïa ki ba kin, ïa katu ka memorandum ki ban ai. Ki don ruh kiwei kiwei de ki developmental schemes kaba ngi donkam shisha kum shnong kyndong, ki donkam bha kaba dei ka surok, haba dei ka um bam um dih, ha kaba dei ban preserve ïa kine ki jingai kyrpang jong ka mariang. Te nga sngewkut kaba lah na ka liang jong nga ngan ïatrei lang bad ka hima bad local MLA Bah Beyondstar Kurbah, ngi la ïa pynbeit ba shen ngin sa ïa don ka joint meeting bad accordingly kat kaba ngi lah ngin sa ïa move ïa ka scheme sha ki.